To sa shisien pat ha kane ka por nga don ïa kaban ai biang ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la sdang mynhynnin ka sngi ban kren shaphang ka jingïaineh lane kata ka faithfulness kaba nga ong ïa phi da ka ktien English. Namar ba ngim don ka ktien Khasi kaba long tang kawei beit thik kumba nga la ong mynhynnin. Te wat leh sngew ei ngan pyndonkam da kane ka ktien faithful lane da ka ktien faithfulness. Te nga la hikai ïa kane ka jinglong kaba don ha ka Bible kaba nga la ong ïa phi ba ka don bun palat kane ka ktien ïa kiba nga la wanrah khyndiat khynsoit katba nga lah ha kine ki jinghikai. Bad nga la kren ïa phi ba kane ka jinglong, kane ka ktien faithfulness ka dei ym don briew ba lah ban kam ïa ka lane ba lah ban kot sha ka. Namar nga la ong mynhynnin ba ka ktien faithfulness ka don jingïadei tang bad U Blei hi. Namar da phi pule na ka Bible lane da phi peit ïa ka jingim jong u briew, phi ïohi ba u briew hi u poi sha kato ka nongrim kaba ong ha ka shithi kaba 2 Timothi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 13. Ha kaba u Apostol Paul u ong ïa kito ki ktien, u kynthup lang ïa lade kum u apostol. U ong, ngi ngi long ki bym ïaineh, hynrei ma u u ïaisah uba ïaineh. Namar um lah ban len ïa lade. Kata ka dei ka jinglong kaba ngi dei ban sngewthuh bad kata ka dei kaba ngi dei ban tip ba ka ktien faithfulness ka dei tang U Blei hi uba kot sha kata. Bad ngi shakri ïa une U Blei uba long faithful. Ngi shakri ïa une U Blei uba bat ïa kata ka jinglong jong u haduh mynta ka sngi. Ka jingisynei jong u ka ïaineh bymjukut. Ka jingbha jong u ka ïaineh bymjukut. Ki jingkular jong u ki long faithful, phi lah ban shaniah ïa ki jingkular jong u, um kylla shuh. Kaei kaba u kular, kaei kaba u ong, u pyndep ïa kata. Bad U Blei u long faithful ha kiei kiei baroh. Bad un ïai long uba ïaineh sha kiba bymjukut, bymjukut. Nga la kren mynhynnin shaphang ka jinglong faithful ka jong U Blei. Bad nga la pyni ïa phi haduh katno ba U Blei u long faithful ïa u Jonah. Wat hapdeng jong ka jingïaleh pyrshah jong u haduh kaba kut, hynrei U Blei u pynpaw ïa kata ka jinglong Blei jong u ba um lah ban len ïa kata ka jinglong kaba lah ban shaniah, ïa kata ka jingïaineh ka jong u. Bad u long uba lah ïa kaba ngin shaniah ha kiei kiei baroh. Wat lada ngi bakla katno katno, U Blei u ïaineh uba janai. Bad u tip ïa ngi ba ngi long tang ka khyndew. Bad u ïaineh, bad u ïaishah ïa ngi man la ka por. Nga la pyni ïa phi haduh katno ba U Blei, tang namar ban pyni ka jingïeit ka jong u ïa ki khun Israel, u la shim ïa u prophet jong u Hosea ban leit shongkha ïa ka briew kaba long tang ka briew kaba poh, kaba klim, kaba ïaid awria. Hynrei U Blei u la pynlong ïa u ba un hap ban thied ïa ka haduh arsien. Tang na ka daw ba U Blei u kwah ban pyni haduh katno u don ka jinglong ba u ïaineh ban ïeit, ban kdup bad ban khot sngewbha ïa ki khun Israel, bad wat ïa ngi ki Israel kiba U Blei u la pynim ha kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw nga la kren ïa ka jingïaineh ka jong U Blei. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por biang ïa kane ka jingïaineh lane kane ka faithfulness. Tang ba ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan dei pat ha ka faithfulness ka jong nga bad ka jong phi. Phi i, wat lada ngi dei ki briew ki bym ïaineh, to ngin ym shong hangta ban ong ba ngim ïaineh ha kiei kiei baroh. Lada phi sah hangta, phin ïohi ka jingim jong phi ruh kan poi sha kaba kulmar. Nga kwah ngan kren ïa kane ba kan long ka jingmyntoi ïa phi, kan long ka jingïarap ïa phi mynta ka sngi. Lehse nga lah ngan ong ïa kane ka ktien, lah ban ong ba shabar na kane ka jinglong ym don ei ei kaba bha. Da sngap bha ïa kita ki ktien kiba nga kren. Namar nga la shakri U Blei la kham slem. Nga la pyrshang ïa ka ban ïit na ka Baibl kaei ka jinglong kaba U Blei u kwah na ka jingim jong ngi. Nga ïohi ba haba U Blei u long uba don kane ka faithfulness, u long faithful ha kiei kiei baroh, U Blei u kwah ïa ngi ruh ba ngin long faithful ha ki liang kiba bun. Wat lada ngim lah kot lut, hynrei to ngin pyrshang ban sngewthuh ba ym don kaei kaei ruh kaba bha shabar na kane ka jinglong. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, naduh pyrthei lada phi shakri ïa U Trai, U Blei u wad ïa ka faithfulness. Haduh phin da poi sha bneng ruh, U Blei un ai bainong ïa phi dei ha ka jinglong faithful ka jong phi. Halor jong kane ka ktien nga lah ngan ong kumne, ngi ïoh ruh ïa kawei ka jingshisha, bad kata ka dei ka jinglong synran kaba shisha. Lah ban ong ba ngi tuh noh ïa kane ka ktien faithfulness, lane ïa kane ka ktien jingïaineh, ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka jingleh minot ha kiei kiei kiba la aiti ha ngi. Ngi duh noh ïa kine baroh namar ba ngi khlem sngewthuh ïa ka discipleship, lane ïa kata ka jinglong synran kaba shisha. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane mynta ka sngi. Ha kane ka por ngan ong ïa phi, ha kane ka por sngap bha. Kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ba lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien jong ka jinglong faithful, lane kane ka faithfulness, ka faithfulness lane kata ka jinglong jingim kaba lah ban shaniah, kaba ngi lah ban trust, kata ka jinglong jingim kaba ngi lah ban rely, ban ngi long reliable, ngi lah ban, ki briew ki shaniah ïa ngi. Phin ïohi ka jinglong kaba lah ban shaniah, ngi ïoh jingshaniah ruh na U Blei. Bad haba phi ïoh ka jingshaniah na U Blei, kata ka dei ka jinglong kaba rieh jong ka jingkyntiew lane ka jingpynkyntiew ka jong U Blei. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Bible ba u Solomon haba u thoh ïa ka kitab Proverb hapoh ka jingstad Blei kaba u don, u ong ïa kine ki ktien. Da phi pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 29, u ong, me ïohi ïa u briew uba minot ha la ka kam, u bud u dak jingkylli. Me la ju ïohi ïa u briew, haba ong minot hangne ka mut uba leh bha, uba excel, uba leh bha. Phi, ka jingleh bha kam wan da kaba phi leh bha shisien. Ka jingleh bha ka rung ha kane ka ktien faithfulness. Lah ban ong hangne, me ïohi ïa u briew ba long faithful, me ïohi ïa u briew uba leh bha, uba ïaineh, uba minot ha kaei kaba u leh. U ong kumno u Solomon hangne, u ong, un ïeng ha khmat ki syiem, un ym ïeng ha khmat ki briew kiba poh. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba kane ka jinglong ka dei tang ma ka kaba ka jinglong kaba pynmih ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong ngi. Shabar na kane ka jinglong ym don ei ei kaba bha. Bad lada phi kwah ban ïohi ïa kane ka jinglong ba rieh ba kan long ka jingpynkyntiew ïa ka jingim jong phi, dei tang kane hi ka ktien kaba nga ïohi na ka Bible. Ba u Solomon u kren ïa kane ka ktien, u ong, me la ju ïohi ïa u briew uba minot ha la ka kam, uba long faithful, uba ïaineh. Sha ngan ong ma nga ruh, ngan ong ma nga na kane ka jaka, ngam pat ju ïohi ïa uno uno u briew uba leh ïa kano kano ka kam ba u long uba shu leh tang dep, uba shu leh malu mala, uba long careless, uba shu leh shongshit shipor, uba shu tlot kai ïa kane katai. Ngam pat ju ïohi ïa uta u briew ba u poi sha ka burom lane ba u poi sha kaei kaei kaba khraw ha ka jingim. Hynrei nga ïohi ïa u briew u bym nang, nga ïohi ïa u briew u bym don ki sap ki talent, u bym da don eh ka jinglah, um da stad eh lehse ha ka jingim jong u. Nga la ju ïohi ïa u briew u bym da ïa ryngkat bad kiwei pat ki para briew ha ka jinglah. Hynrei uta u briew pat u don ka jinglong kaba bha. Bad kata ka dei ba haba u don tang khyndiat kiei kiei, pynban u la minot ha kata kaba u leh. Nga ïohi ba uta u briew u kham kiew, u kham long, wat ha kane ka pyrthei kaba ngi ïa im. Ngam da kren eh kaba kynja mynsiem, nga kren wat ha kane ka pyrthei kaba ngi ïa long, ngi ïa im, ngi ïa ïaid man la ka sngi ruh. Nga ïohi ïa u briew u bym ler katno katno, hynrei uba sngewthuh ban ïaineh, ban long faithful, ban minot ha kaei kaba u don. Nga ïohi ba uta u kham long ban ïa ki briew kiba nang kiba stad. Bad dei kane ka nongrim kaba nga lah ban ong ka ktah wat ïa ka jingim jong ngi ha ka doh, ka ktah ïa ka jinglong jingim ka jong ngi ha kiei kiei baroh. Phi, dei na kata ka daw don ki briew kiba nga ïohi kiba ïaid lait na kane. Na kata ka daw lada phi pyrkhat bha ïa kane ka ktien faithfulness, kane ka jinglong faithful lane kata ka jinglong kaba ïaineh, kaba lah ban shaniah, mo, kata ka jinglong jong ka jingminot, kane ka rung ha ka ktien jong ka jinglong synran. Phi, nga ïohi ba haba phi pule ïa ka Bible, nga la ju ong barabor ïa kane ka ktien, balei la sniew ka jingshakri Blei katne ha ka ri ka jong ngi, wat ha ka pyrthei baroh kawei. Nga ïohi wat ha ka pyrthei, nga kane nga kren wat sha kaba long international. Nga peit sha ri America, nga peit kylleng ki jaka. Sha Africa, nga peit kylleng ki jaka. Ki briew kiba pynsniew ïa ka kam ka jong U Blei dei ki briew kiba shakri Blei. Kiba long ka jingjynthut bad kiba long ka jingwit ïa ka kam ka jong U Blei dei kiba ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaei ka daw kaba nga kwah ngan ong ïa phi ka dei ba ngi violate, ngi pynkheiñ, ngi weng ïa kane ka ktien kaba U Jisu u ong leit sha ka pyrthei pynlong synran ïa ki bynriew baroh. U khlem ong leit sha ka pyrthei pynlong nongïalam ïa ki briew baroh. U khlem ong kumta. Nga khlem ïohi ba U Jisu u hikai ïa ka leadership kham bun, hynrei U Jisu u hikai ïa ka discipleship. Bad dei na kata ka daw nga ïohi ba mynta ka la sniew palat kane ka jingshakri Blei ha ka pyrthei. Mano ba pyndkoh, mano ba long ka daw ka jingjynthut, ym dei balei balei ruh. Ka daw jong ka jingwit bad ka jingjynthut ka dei ba ngi kiar na ka jinglong synran. Ngi khlem lah ban rung sha ka discipleship. Ngi la hikai palat ïa ki briew sha ka jinglong nongïalam. Ngi ïohi u briew ba tang 3 bnai 4 bnai, uba tang 1 snem 2 snem, wat la ngan ong wat tang 8 snem 10 snem, u la kyrkieh ïa ka ban long nongïalam, u don la ka jong ka ministry, bad nangta de u ïeng la ka jong ka balang, nangta de u leh kiei kiei. Nga ïohi kane, don ki briew kiba la pyrshang wat ïa ka ban leh ban ktah ïa ki subject kiba eh ha ka Bible, kiba tang shipor ki wan sha ka jingkylla kaba mut, ki ktah ïa ki subject kiba eh ba eh, kren ïa ki kitab Jingpynpaw, ki rung sha kiei kiei ki pyrthei kiba kynja mynsiem, nangta de ki rung ïa ka ban leh kiei kiei kiba eh ha kaba kynja mynsiem. Bad nangta phi ïohi hadien ba kim sngewthuh, ki sdang ïa ka ban kren kulmar, ki pynwit ïa ki briew, nangta ki kren ktien kiba khor, ki pynmong ïa kiba bun, nangta de ki pynthut ïa kiba bun ki briew, nangta de ki sdang ïa ka ban mareh kylleng, ban pynkulmar lang ïa kiwei, namar lade ruh kim don nongrim bad ïa kiwei ruh ki bret ha ka jaka kaba eh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ka donkam ka maturity, ka donkam ka jingrangbah, ka donkam ka jingïaineh ban long ki synran. Wat u Apostol Paul haba u thoh ïa Timothy u ong, ym u synran uba dang shipor, ym u novice, ym u synran uba dang shibit. Namar haba ïoh u sarong un kylla noh ba shibun ki briew kin rkhie beiñ. Bad dei na kata ka daw nga ïohi ba ha ka Bible ym shym don. Lada phin pule na ka Bible, rare lane khyndiat eh phin lap ha ka Bible. Sa tang kaba banse eh haduh katno nga ïohi ym don kata ha ka Bible. Ba U Blei un shim ïa u briew shi sngi bad u pyndonkam, em, ym ju don. Nga ïohi ha ka Bible, haba U Blei u sei, lada phi pule na ka Bible, haba U Blei u sei ïa u Abraham, u pynïaid ïa u katno 10 snem. Nga ïohi haba U Blei u pynïaid ïa u Moses, u pynïaid haduh katno phew snem. Nga ïohi ïa u Joseph, u pynïaid da ki phew snem. Nga ïohi ïa baroh ki briew ha ka Bible. Ym don uwei ruh uba ïaid, ym don, ngan ong biang ïa kata ka ktien, ym don Joshua, ym don Joshua lada ym don Moses. U Joshua un hap ban long faithful ïa u Moses. Ym don Elisha lada ym don Elijah. Ym don Esther lada ym don Mordecai. Ym don Ruth lada ym don Naomi. Ym don kawei ruh ha ka Bible kiba lah ban long kumno kumno ruh, kiba ym rung sha ka jinglong synran. Namar ha ka jinglong synran, U Blei u wad da sngap ïa kata ka ktien. Ynda phi la shakri kham slem, ynda phi la synran ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei, ynda phi la long synran ha ka hima ka jong U Blei, U Blei u kwah ïa ka ban pynkha ha u briew. Da sngap ïa kata ka ktien. U Blei u kwah ban pynkha ha u briew ïa kawei ka jinglong, ban pynmih, ban produce ha kata ka jinglong jong u briew ïa kawei ka jingshisha, bad kata ka dei ban pynmih ïa kane ka ktien kaba nga kren mynta ka sngi, kata ka dei ka faithfulness. Namar u soh jong u Mynsiem u dei ka jingïaineh, ka jingïaishah. Kine ki dei ki ktien kiba nga kren, kiba donkam. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Bible, tang ngin ïa peit noh ha kane ka por katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi ba U Blei u kren ha ka jingshakri ka jong ngi ïa u. Nga la quote khyndiat ïa kane mynnin, tang ngin ïa pule biang ïa kane. Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 45. U ong, naba kumta uno uba long u shakri uba long faithful and wise, uba ngeit bad uba stad, ong ka ktien Khasi. Ngan ong ne, uba ïaineh, uba lah ban shaniah, uba minot, bad uba don ka jingstad. Ïa uba u kynrad jong u u buh halor ka ïing jong u, ïa ka ban ai ha ki ka jingbam ha ka por kaba biang. Suk uta u shakri ïa uba u kynrad jong u u wan u shem ba u leh kumta. Ha kiwei ki kyntien, long ba la kyrkhu ïa uta u shakri uba haba u kynrad u wan u shem ïa u ba u long faithful, U ïaineh, u minot ha kata ka kam kaba la buh ïa u. Peit, nga la kren ïa kane ba ka jingkyntiew ka wan nangta. U ong, shisha nga ong ha phi, ba un buh ïa u halor kiei kiei baroh kiba u don. Ngan ym kren ïa kane baroh kawei namar nga la kren teng mynshuwa. Ba ngi teng teng ngi khlem ïaineh, ngi ïa shoh pynban para shakri, ngi ïa lap miet ka ïa nia ïa na ma ïa ka kam U Blei, ïa lap miet ka ïa knieh, ïa pait ïa pra, ïa leh ki jait ba ki jait, khlem peit ïa ka jingïaineh, ngi peit ïa ki jingbiang ha kiei kiei, ngi khlem peit ïa ki briew kiba ïaineh, kiba ïeng skhem, kiba ïaid ban shakri U Trai. Ngim ñiew ïa kata, ngi ñiew pynban ïa kawei pat, ngi sdang ban ïa shoh para shakri, bad ngi sdang ïa ka ban ïa bam ïa dih, ban ïa buaid, ngi buaid burom, ngi buaid niam, ngi buaid nongïalam, ngi buaid. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei ong ka Baibl un da wan, un shop ïa uta, un sympat ïa u, un buh ïa ka bynta jong u lem bad kiba arsap. Hangta yn long kaba lynñiar kaba dait bniat. Kynmaw, U Blei um wad ïa kita kiei kiei. U Blei u bitar ïa kita kiei kiei. U Blei u wad ïa u briew uba ïaineh, ong ka Baibl hangne, uba ai ka jingbam. Uba ai ka jingbam ha kita kiba ha ïing jong u. Kane nga kren, nga la kren teng mynshuwa, ngan kren khyndiat. Ban ïaineh, ban bsa ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew. Kane ka kren ïa ka leadership. Ka kren ïa ka jingshakri Blei kaba shisha. Ba ngin ïaineh ban ai ka jingbam. Uei ba lah ban ai jingbam lada u khlem rung ïalade sha ka jinglong synran? Mano tharai ba lah ban shet jingbam ha ïing haba ïalade phi khlem ïohi shah hikai na ki kmie ki kpa kumno ban shet ban tiew? Ba dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, uba lah ban shet ban tiew ban bsa ïa kiwei, dei uba la shah bsa ïalade kham bha haduh ba un da samla, un da kham rangbah. Bad u la ïohi kumno ka kmie ka leh, kumno u kpa u leh. Bad nangta u sa nang ban bsa ïa la ki jong ki khun hadien ba u la ïoh khun ïoh kti. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, don ha kine ki sngi ki briew kiba tang bsa bha, ïeng bha, ym pat long. Hynrei ngi la bsa ïa kiwei, bad ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka jinghikai kaba, nga mut ban ong ka dei ka jinglong kaba sniew, bad nga kwah ngan kren beit kumba ka long. Phi tip ne em, ka jingïaineh, kane ka faithfulness, ka la pynkha lane ka mih na kata ka jinglong synran kaba shisha. Bad haba nga kren ïa kane, nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka jinglong, kane ka faithfulness, kane kaba khraw palat ha ka Baibl. Lada phi ngeit ïa nga, lada phi sngap ïa kane kaba nga kren, ym don lynti da kawei pat shabar na kane. Ym don. Ïaineh ha kaei ba phi leh. Ïaineh ha kaei kaba U Blei u la aiti ïa phi ba phin leh. Da peit bha ba ïoh phi ïaineh, sngap ha ngan kren ïa kane ka ktien. Peit bha ba ïoh phi shu ïaineh ïa kaban leh ïa kaei kaei kaba U Blei u khlem ong ïa phi ruh. Lada phi ïaineh ban leh ïa kaei kaba U Blei u khlem ai ïa phi ba phin leh, kata ka dei ka jingpynlut kai ïa ka por. Hynrei kaei kaba U Blei u ai ïa phi ba phin leh, leh bha ïa kata. Da bat bha nang hikai ïa phi kane namar kane kan ïarap ïa phi. Phi pule nangne na ka Baibl, ngan pule na ïa kane na ka lynnong kaba 25. Da phi pule naduh dkhot kaba 14 jong ka Gospel ka jong Mathaios, ka kren shaphang ki talent. Ka kren shaphang kito ki shakri kiba ïoh ïa ka spah na uto u kynrad jong ki, uba leit jingleit, ïa uwei ai san talent, ïa uwei ai ar, bad ïa uwei ai kawei. Phi ïohi kane ka dei kaba U Jisu u kren tang ban wad ïa kawei ka ktien kaba nga kren ma nga mynta ka sngi, ban wad ïa ka faithfulness, ban wad ïa ka jingïaineh, ïa ka jingminot, ïa ka jingleh bha, ïa ka jingshakri kaba shisha ïa U Blei. U kren ba uto uba ïoh san talent u pynroi sa san talent, ka mut u minot, u leh bha. Uba ïoh ar ruh u minot, u leh bha ïa kaei kaba u ïoh. Uba lai ruh u ïoh ïa kane kawei ka talent, hynrei une u khlem leh bha, u khlem leh ei ei, u khlem ïaineh, u leit tep noh ïa ka ka khyndew, u burieh ïa ka. Phi hangne, phi ïohi kawei ka jingshisha, te phi sngewthuh ne em ïa kane, ngan pyni ïa phi. Uba ïoh san talent u khlem leh stad, hynriew, hynñiew, u leh beit thik tang ïa kata kaba u ïoh. Uba ïoh ar talent ruh u khlem leh stad ïa ka san ka hynriew, u leh beit thik tang ïa itu ïa ar talent. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba phin ïoh jingshai katba nga nang kren. Leh bha, minot, ïaineh bad kata kaba U Blei u ai ïa phi. Ym nai leh bha ïa kaba U Blei u khlem ai. Wat leit ktah ïa kaba U Blei u khlem ai ïa phi. Nga la ong ïa phi ba nga shait kren ïa kane da U Blei, lada ngan buh da kane ka ktien khnang ba phin shai. Lada phi buh nongtrei ha ïing, phi phah ïa u nongtrei ba un leit buh kper, pynkhuid kper. Hynrei ynda wan u leit pushara pynban ïa ka ïing jong phi kaba phi khlem phah. Ngam tip ha kano rukom phin ai bainong ïa u. Wat lada u minot ban pushara bha ka la lieh lehse ka la itynnad naduh baroh kawei ka ïing. Hynrei ynda phi leit peit ïa kaei kaba phi phah u khlem leh. Nga lah ngan ong lada phim ai bainong ruh phi don hok. Phi lah ban shu ai tharai bai sngi mano mala tang ba un lait ïap namar ba u la trei. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, 5 talent leh bha ïa ki 5 talent. 2 talent leh bha ïa ki 2 talent. Phi, une uba lai, kaei kaba sniew nangne. Phi lap ïa une uba lai, kawei kaba sniew na une uba ïoh kawei ka talent. Kaba sniew eh ka dei ba u ñiew beiñ ïa kata kaba rit kaba u ïoh. Namar u ïohi ba uwei u ïoh san, uwei u ïoh ar, u ïoh tang iwei. Bad kata ka dei ka secret kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por. Lada phi ïoh tang kawei ka talent, da sngap bha ïa kata kaba nga kren. Da kiwei ki dei kiba nang ban leh shibun, phi peit ïa ki bad phi klet noh ïa la ka jong ka talent. Kata ka dei ngan ong ïa phi, phi bakla ha ka jingïaid lynti. Ka long serious kane kaba nga kren, ka dei kaba ktah ïa ka jingim jong phi namar da phi pule nangne, ynda haba u kynrad jong ki u wan, ka don ka jingïakheiñ, ka long accountable, ka dei ka jinghap ban ïa ai jingkheiñ. Phim tip ynda u Jisu un wan, ka don ka jinghap ban ai jingkheiñ ïa ka spah kaba u la ai ha ngi. Ngi don shibun ka spah kaba U Blei u la ai ha ngi. Uwei ruh na kine ki lai ngut ym shym don ba u ai zero, hynrei baroh u ai ka talent kat kaba u mon hi u kynrad ban ai. Hynrei kaba sniew ïa une u shakri, da phi pule nangne, phi lap ba ha ka jingïakheiñ u Jisu u wad tang kane, phi lap hangne ba u ong ïa kine ki ktien ha une uba, ka Baibl ka ong, ha une, ha ka dkhot ba 21 u ong kumne. To, te u kynrad jong u la ong, bha me u shakri uba bha bad uba ngeit. Faithful, good and faithful servant, ong ka ktien English. Phi, u wad tang ïa kata ka jinglong faithful. Um wad ïa kiei kiei. Wat leh ïa kiba phin ïoh bainong na kane ka pyrthei. Leh ïa kiei kiei ba phin ïoh bainong na U Trai. Wat leh shakri U Blei ba phin ïoh ïaroh eh na ki briew, ba ki briew kin ïa pawnam ha ki YouTube, ba kin ïa pawnam ha ki magazine, ba kin ïa pawnam ha ki camera, ba ki briew kin ïa thuh khana. Wat leh, wat leh kata, phin duh bainong ïa kata. Ai ka motive jong phi kan long clear. Leh bha ïa kaei kaba U Blei u ai, phin leh bha, minot long faithful bad kata kaba U Blei u ai. Namar ïa kata U Blei u wad. Namar u kwah ba ha kaba khatduh ka sngi kaba ngin hap ban ïeng ha khmat jong U Trai, un ong ïa ngi, good and faithful servant. Bha me u shakri uba ïaineh bad uba bha. Nga sngewtynnat palat ïa kata. Nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka ktien. Ngan pyni ïa phi kane. Kane ka dei kawei na kiba nga sngewtynnat palat ban hikai. Ka dei kawei na ki favorite subject jong nga, kiba nga lap ïa kane na ka Bible. Ba une uba lai u ïoh tang kawei. Ong noh da kiwei ki kyntien, u ïoh tang khyndiat, tang eiei eiei barit. Hynrei u la ñiew beiñ. U la ñiew beiñ ïa kaei kaei kaba rit kaba u ïoh. Um i myntoi, u tep noh ïa ka ka khyndew. Hynrei ha ka sngi ba ai jingkheiñ, u kynrad u bitar ïa u. Bad ym dei tang ba u shu bitar, u da bret ïa u sha kaba kham jngai, sha kaba u hap ban ïakynduh ïa ka jinglynñiar bad ka jingdait bniah. Nga kwah ngan kren ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi, kaban long ka jingmyntoi ïa phi. Wat kmen ïa kaei kaei kaba khraw. Nga kwah phin nang ban ñiew kor ïa kaei kaei kaba rit kaba U Blei u ai ha ka kti ka jong phi. Wat kmen ïa ka jong kiwei. Ñiew kor ïa kata kaba U Blei u ai ha ka kti ka jong phi kaba rit. Ngan shu pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por. U Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Lukas. Nga don shibun ban kren ïa kane. Lada phi pule na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 16. Phin lap ha ka dkhot kaba 10. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, jar u long uba long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat, u long uba lah ban shaniah ha kaba shibun ruh. Bad jar u long uba long u bymhok ha iba khyndiat, u long u bymhok ha kaba shibun ruh. Nga kwah phin ïoh bha ïa kata ka ktien. Ba uto uba ïoh ïa ka talent kaba tang kawei u la ñiewbeiñ ïa ito iba khyndiat. Bad u khlem long uba lah ban shaniah bad kato kawei kaba la ai ha u, u khlem pynroi, u khlem leh bha. U ñiewbeiñ, u khlem nang ban ñiewkor. Na kata ka daw nga kren ïa phi hangne ba ka jingnang ban ñiewkor ïa kiei kiei kiba rit ka dei kaba khraw palat ha ka hima ka jong U Blei. Phi pule nangne dkhot ba 11 u ong, namar kata lada phim long kiba lah ban shaniah shaphang ka spah bymhok, uei ba lah ban shaniah ïa phi ka spah kaba shisha? Lada phim long ba lah ban shaniah bad ka jong uwei pat, uei ban aiti ïa phi kata ka jong phi? Kren nangne shaphang ka spah bad shaphang ka jingshakri Blei bad shaphang ka spah. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai ba kane ka test. Don ki briew jong U Blei kiba khraw pyrthei ki ong, uno uno u briew ba lah ban shaniah ha ka pisa u long ba lah ban shaniah ha kiei kiei baroh. Teng teng ngi khlem long kiba lah ban shaniah ha ka pisa. Lada phi kwah ba U Blei un bless ïa phi ha ka pisa tyngka mynta, nga kwah phin long kiba lah ban shaniah ha ka pisa kaba U Blei u ai ïa phi, wat ha kane kaba phi ïoh mynta ka sngi. Lada ka dei tang khyndiat ruh phi hap ban long kiba lah ban shaniah. Da peit bha ka liang ka pisa tyngka namar kane ka dei ka test kaba khraw ïa ka jingim jong ngi. Namar U Blei shuwa ba un shaniah ïa kiei kiei kiba khraw ka jingim jong ngi u test da ka pisa. Ba dei na kata ka daw hangne u sa ong jar uba long ba lah ban shaniah ha iba khyndiat, u long ba lah ban shaniah ha kaba shibun. Wat ka jingkyrkhu ruh phin ym ïoh shibun ha ka jingim. Lada U Blei u test ïa phi ha kaba khyndiat phi khlem long ba lah ban shaniah. Blei u bless, Blei u Abraham. U Abraham u khlem bieit ïa ka pisa tyngka. Wat haba u syiem Sodom u wan ai u ka spah u ong ngan ym ktah iwei ruh, wat tang iwei i sai juti na me ngan ym ktah. Namar ngam kwah ba men ong men pynriewspah ma me ïa nga, namar nga don U Blei ba kyntiew ïa nga. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Da peit bha ïa ki briew ki bym lah ban shaniah ha ka pisa tyngka. Nga duwai ba U Blei un ai bor ïa phi ba phi lah ban long kiba lah ban shaniah ha ka pisa ka tyngka. Namar ka Baibl ka kren shai phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Wat leit sngewthuh bakla, ngam mut ban ong ba phin bret lut ïa ka pisa tyngka. Hynrei nga la ju kren ïa kane ba ka pisa tyngka ka long ka shakri jong ngi. Kam dei ka kynrad. Lada phi don shakri shibun ha ïing, phi phah trei ïa ki, ka nang kham suk ïa phi. Hynrei lada ka shakri ka kylla long ka kynrad, ka phah trei kylla ïa phi, ka pynïaid ïa phi, phi hap shet jam ïa phi ban pynbiang ïa ka shakri. Phi hap tiew um sum, phi hap trei ïing ban pynbiang ïa ka nadong shadong. Ka mut phi la bakla ba ka shakri ka kylla long kynrad bad phi phi kylla long ka shakri. Dei hangta ba ka pisa ka bakla. Katba ka pisa ka dang don ha ka jingpynïaid jong phi, ym lei lei. Hynrei lada ka pisa ka la pynïaid ïa phi, kata ka dei kaba bakla. Na kata ka daw ba nga kren ïa kane khyndiat, nga kwah ngan ong ïa phi, haba U Blei u wad ïa ka faithfulness na ka jingim jong ngi, u kwah ruh ïa kaba ngin long kiba lah ban shaniah ha kane ka spah pyrthei ruh. Ngeit phi la ïoh jingshai khyndiat ïa kane, hynrei ngin ïa poi ïa kane ka ktien kaba ong nang ban ñiewkor ïa kiei kiei kiba rit. Nga sngewtynnat palat ïa kane. Phi, da phi pule na ka Baibl, to ngan pyni ïa phi kane. Kane ka dei kaba, ka nongrim kaba nga kren. Da phi miss ïa kane, da phi bakla ïa kane, phin ym poi shaei shaei ruh. Nga ïohi shibun bah ki briew kiba bakla ïa kane ka nongrim. Ha kawei ka por, naba ki synran ki hikai, ki kylli. Ki kylli ïa u Jisu, ki ong, hikai ïa ngi shaphang ka hima jong ki bneng. Da phi pule u ong ha ka gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 13. U ong ha ka dkhot kaba 11 u ong, u da ïathuh te u la ong ha ki, naba la ai ha phi ban tip ïa ka jingmaïan ka hima ki bneng, hynrei ym shym la ai ha ki. Phi, ka jingmaïan, ka haba ong ka jingmaïan ka mut kaei kaei kaba phim lah phin sngewthuh da ka jingmut briew. Haba nga kren ïa ka jingmaïan jong ka hima ki bneng, ngan pyni ïa phi kawei ka ktien. Kata ka dei na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 31. Bad lada phi sngewthuh tang ïa kane ruh phin ïohi ba ka dei ka nongrim kaba rieh ïa ka jingpynkyntiew ka jong U Blei. Lah ban ong ym don da kawei pat ka nongrim ïa ka jingpynkyntiew, dei tang kane ka nongrim. Ngan pule na ka dkhot kaba 31. Ïa kawei pat ka pharshi u la buh ha khmat jong ki, u da ong, ka hima ki bneng ka long kum u symbai tyrso, ïa ba u briew u shim bad u bet ha ka lyngkha ka jong u, uba long kham rit shisha ïa ki symbai baroh. Hynrei ynda u la san u long kham khraw ïa ki jhur, bad u long dieng katba ki sim bneng ki wan bad ki shong tngen ha ki tnat jong u. Ngan ong ïa phi kane ka ktien, ym don briew ba lah ban hikai katne, dei tang U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba hikai kiei kiei na kiei kiei kiba simple, kiba suk, kiba ngi lah ngin sngewthuh. Kito ki por u hikai ïa ki synran na ka rep ka riang, namar ba ki sngewthuh bha ïa ka rep ka riang. Bad ngi ruh mynta ngi sngewthuh ïa kane. Hynrei ka principle jong ka ka long kaba ïar, kaba ym don shuh da kawei pat ka nongrim lait na kane, haba phi kwah ban ïaid bad U Blei ha ka hima ka jong U Trai. U ong ïa kane ka ktien, u ong, ka hima ki bneng ka long kum u symbai tyrso. Kaba mut, la phi ïaid bad U Blei, da phi kwah ban shakri U Blei, da phi kwah ban poi sha kaei kaei kaba khraw, U Blei um kren ïa u symbai, ngan ong kumne, um kren ïa u pathaw, u kren ïa u symbai tyrso. Wat ju kwah ba phin poi noh sha kaei kaei kaba khraw lada phim pat sngewthuh ïa kane ka nongrim. U Blei u ong ka hima jong ki bneng, kaba mut ka jingshakri Blei, phi hap ban sngewthuh ïa kane ka nongrim jong u symbai tyrso. U dei uba rit, ka kren shaphang kiei kiei kiba rit. Bad ngan ïathuh ïa phi, phi pule kitab Sekharia, U Blei u ong, uei uba ñiewbeiñ ïa kiei kiei ki sngi jong kiei kiei kiba rit. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, haba phi ïaid bad U Blei, wat leit ñiewbeiñ ïa kato ka shi talent. Namar kato ka shi talent, wat la ka dei kaba rit, lada phi pynïar ïa ka, phin ïohi ka nang roi. U symbai tyrso, ka kren shaphang kiei kiei kiba rit, wat leit kyrkieh, ngan pyni ïa phi kane. U symbai tyrso u dei uba rit palat na ki symbai baroh. Bad U Jisu u wanrah ïa ka jingshakri Blei ha ka hima ki bneng. U ong, ka long thik kum u symbai tyrso. Wat ju ñiewbeiñ ïa lade lada phi ki dei kiba rit hapdeng ka imlang sahlang. Lada U Blei u la pynim ïa phi, kynmaw phi long u symbai. Wat leit ñiewbeiñ ïa ka ktien ka jong U Blei kaba phi don ha ka jingim jong phi, wat la ka long kaba phi sngewthuh tang khyndiat. Namar ka ktien ka jong U Blei kaba don ha phi, kaba long tang khyndiat, ka long u symbai ba im. Wat ñiewbeiñ ïa ka pisa tyngka kaba U Blei u kyrkhu ïa phi, wat la ka long tang khyndiat. Phi bet sha ka hima U Blei, phin ïohi uto u symbai ba rit un pynroi ïa phi. Wat leit ñiewbeiñ ïa ka jingleh jong phi ki briew, phi leh bha, wat la ka long tang kaba rit, kaba ym don ba ñiewbeiñ, kaba ym shym la ñiewkor da kiba bun, la ñiewbeiñ. Hynrei ïaineh ban leh ïa ka, phin ïohi na kato kaba rit U Blei un kyntiew ïa phi shajrong. Ngan kren khyndiat ïa ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Wat ju ñiewbeiñ, wat lada ka dei ïa phi ba phi duwai wat tang khyndiat minit, hynrei phi ïaineh ban ïai duwai. U Blei un kyrkhu ïa phi nangta. Wat ju kyrkieh ban poi noh shajrong, ñiewkor ïa kiei kiba rit kiba phi leh. Nga ïohi don ki briew kiba bakla palat ïa kane. Shibun ba ngi bakla ïa kane. U Blei u ai ngi kiei kiei kiba rit ha ka por ba ngi dang sdang, ngi khlem minot ïa kata. Nga ïohi don ki briew kiba U Blei u ai ki ka lad tang ïa kaba kin pynkhuid ïa ka ïingmane. Ba kin ïaineh ban leit sha ka jingïaseng, ban pynkhuid bha, ban poi dang kloi, ban leh bha ka jingïaseng, ban sar, ban pynkhuid. Don ki briew kiba sngewpoh ïa kata ka kam, ba ki kwah noh ban bat ïa u microphone ban ïeng stage. Nga sngewsih ba ngan ong ïa phi, U Blei um trei kumta da lei lei ruh. Ainguh ïa U Blei ba don ki briew kiba ngi ïohi ha ka ri ka jong ngi, kiba la ïaineh da ki phew phew snem. U Blei u burom ïa ka jingïaineh, um burom ïa kawei pat. Don ki briew ba U Blei u ai ki tang ba kin shu ïalam ïa kiwei sha ka jingïaseng, ban ïasyllok, ban jop, ban wanrah ïa ki. Hynrei ïa kata ruh ki khlem leh. Ki la ñiewbeiñ ba ki ïaknieh ïa ka stage. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ïaineh ïa kiei kiei kiba rit. Phi ïohi haba u ong ne u symbai tyrso, u kren ïa kiei kiei kiba rit. U kren ïa ka kynthei kaba kren ïa kaba tlot. Ba ka bet ïa u ha ka lyngkha. Haba u kren ïa ka kynthei ka mut ka dei ka jingshakri kaba tlot. Khlem kren ïa u rangbah hangne, u kren ïa ka kynthei, u ong, ka hima ki bneng ka long kum u symbai tyrso ïa uba u briew u bet, bad la phi pule hangne ruh u kren ïa ka kynthei ha ka jingïadei bad u thiat. Phi pule hangne ïa u thiat u ong, ka dkhot kaba 13 u ong, kaba 33 u ong, u la kren pat ïa ka pharshi u ong ka hima ki bneng ka long kum u thiat ïa uba ka kynthei, u buh ïa ka kynthei hangne. Phi, ka kren shaphang kaei kaei kaba tlot, hangtei, hangtei, hangtei u kren ïa u symbai tasu, hangne u kren ïa u thiah. Bad haba nga wanrah ïa kine ki kynthei hangne, nga kwah phin sngewthuh ba u kren shaphang kaba la ñiew, ka bym da ñiew, kaba khraw, kaba khlaiñ. Hynrei U Blei u pyndonkam ïa u thiat, um da peit ïa kata mano ba bet, u shynrang ne ka kynthei. Hynrei ka kren ïa kaei kaei kaba rit, lada phi ñiew kor ïa kata, phin ïohi dei U Blei te uba pynlong. Dei U Blei uba pynlong ïa u symbai tasu. Ynda la bet ïa u symbai tasu hapoh ka khyndew, dei U Blei uba pynlong. Tang ba kawei kaba nga sngewtynnat ne ka dei ba haba la bet ïa u ha u lyngkha, ha ka lyngkha, u long uba kham rit shisha na ki symbai baroh. Hynrei ynda u la san, nga ïa kane nga sngewtynnat palat, hynrei ynda u la san, u long kham khraw ïa ki jhur bad u long dieng. Katba ki simbneng ki wan bad ki shong tngen ha ki tnat jong u. Kane ka dei ka nongrim kaba nga lah ngan ong, ym don shuh da kawei pat ka nongrim kaba khraw ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Phi ïohi kaba nyngkong u kren ïa u symbai tasu ba dei ba rit. Kaba ar u kren shaphang ynda la bet ïa u, ynda haba ka la dei ka por ba un mih. Ynda u la mih u symbai tasu, phin ïohi un mih beit. Un mih. U nongrep haba u bet ïa u symbai tasu u tip beit ba ha kawei ka sngi un mih. Wat la da ka i kumba ka slem, i kumba ym don lad, ym don lynti. Mih ka phlang, mih ka ñiut, hynrei wat leit klet, ha kawei ka sngi hi u symbai tasu ba bha, wat la da dei ba rit, un mih. Tang ba U Jisu u sngewthuh haduh katta, u ong kumne. U ong ynda u la san. Number one, sngap bha. Ynda u la san u kham khraw. Ong noh iwei i kyntien, un kham jrong, kham tam ban ïa ki jhur. U tam ban ïa u kubi. U tam ïa u kajor. U tam ïa u presbin. U tam lut ïa ki jhur baroh. Namar lada phi pule ïa kane, katkum u symbai tasu ba don sha kitai ki jaka ha ri Israel, nga la peit bha na ka dur, u dei shisha ne em. U ïapher bad u symbai tasu jong ngi. Wat shane ruh u symbai tasu jrong, da u la kylla dieng. Hynrei ha u symbai tasu ba don shatai sha ri Israel u kylla dieng shisha. Mynta phi suk lada phi peit ïa ka internet, phi lah phin ïohi u long dieng shisha, u da dei u dieng ba jrong. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Jisu ba u kren ïa u symbai tasu, u kren ha utu u dieng, ha utu u symbai tasu ba don sha ri Israel. U ong, ynda u la san u long kham khraw ïa ki jhur bad u long dieng. Nga sngewtynnat palat ïa kata. Um long jhur ba jem, to u kylla dieng, u eh. Ka mut u khlaiñ ban ïeng. Bad ynda u la mih ki sla, ong U Jisu, ki simbneng ki wan bad ki shong tngen ha ki tnat jong u. Haba ong ki simbneng, kaba mut U Blei u wanrah ïa kiei kiei kiban une u dieng, une u symbai tasu ynda u la long dieng, un sa long ka jingkyrkhu ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem kiba U Blei u ai, ki simbneng. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban kdup ïa shibun ki briew hapoh jong phi, wat leit ïaid lait na une u symbai tyrso. Wat leit kwah ban kner ïa ki briew haba ïa lade phi dang ïa ryngkat bad ki jhur lane phi dang rit ïa ki jhur ruh. Nga kwah ngan ong ïa phi, ïaineh ban minot bad kaei kaei kaba rit. U Blei un kyntiew ïa phi nangta ba phin poi sha kiei kiei kiba khraw. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka nongrim. Nga ngeit U Blei un wanrah hi ma u ïa ki simbneng ba kin shong tngen hapoh jong une u dieng. Namar hadien ba u la long dieng, u la san ïa kiwei pat, u la jrong, u la tam, ngan ïathuh ïa phi, U Blei hi un wanrah ïa ki simbneng. Un hukum ïa ki simbneng na ki saw lyer ban pynpoi ïa kaba kin rieh tngen hapoh jong une u dieng. Na kata ka daw, don ki briew kiba pyrshang ïa ka kam U Blei da ka lynti briew, pynwan da ki administration kiba pher bapher, leh lut da ki lynti baroh ïa kaban pynwan ïa ki briew, pynbieit ïa ki briew, pyrshang da ki lad baroh, sdang ban pyni ïa ki briew, thep ïa ki ïa ki kam kiba kham khmat, pynlong ïa ki ban ai program ba kin neh hapoh ka jingshakri. Tang ïa kine, cancel noh ïa kine, pynkheiñ lut ïa kine baroh khoit. Ïaineh bad kane ka principle kaba U Jisu u kren. Ai ïa kane kan long ha ka jingim jong phi. Ïaineh bad kaei kaba phi leh. Ïaineh da U Blei u ai phi, phin long ki nongïalam jingrwai. Ïalam jingrwai haduh ba phin da set ryndang ruh ïalam. Katba U Blei um pat kyntiew ïa phi shawei pat, ïaineh bad kata kaba U Blei u ai ïa phi. Phin ïohi ynda u la kyntiew U Blei ïa phi, ynda u la pynsan ïa phi, ynda u la pynlong biang ïa phi, phin ïohi kaba phim ju long kan long. Phin sa lah ban poi sha kawei pat ka level jong ka jingshakri lada phi ïaineh bad U Blei ban leh ïa kata kaba U Blei u ai ïa phi. Phi ïohi kito ki san talent, hei kito ki talent kiba ngi hikai. Uto uba ïoh san talent u ïoh shuh shuh sha kito ki talent. Ka jong uto uba khatduh u ai shuh shuh. Phin ïohi u briew ba ïaineh ïa kaei kaei kaba rit u nang ïoh shuh shuh bad kaei kaei kaba khraw. Na kata ka daw ba nga kren ïa kane mynta ka sngi, nga duwai ba U Blei un hikai ïa phi. Nga sngewtynnat da phi pule, nga shait sngewtynnat ïa kane ka ktien. Da phi pule u Apostol Paul u ong kumno. Tang ngin shu shim khyndiat ïa ka nuksa na ki briew. Phi pule u Apostol Paul ha ka lynnong kaba 20 Ki Kam ki Apostol, u ong kumno, ha ka lynnong kaba 20 dkhot ba 17 u ong, te na Miletus haba u la phah sha Ephesus, u la khot ïa ki tymmen basan jong ka balang. Ynda ki la lah poi ha u, u la ong ha ki, phi tip naduh ka sngi kaba nyngkong ba nga la wan sha Asia, kumno nga la leh ïalade hapdeng jong phi baroh shi katta, ba nga da shakri U Trai da ka jingsngewrit baroh, ha ki jingjaw-ummat bad ki jingtynjuh kiba la jalong ha nga da ki jingap thap jong ki Jiw. Kumno ba ngam shym la pep ban ïathuh ha phi ïa kiei kiei baroh kiba pynmyntoi ban hikai ïa phi ha kaba paw bad ha ki ïing ki ïing, da kaba phla ïa ki Jiw bad ki Grik de, ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad da ka jingngeit ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Phi une u briew, ynda phi pule shadien u ong ha ka dkhot kaba 32 u ong, mynta nga aiti noh ïa phi ha U Blei bad ha ka ktien ka jingaiei jong u, uba lah ban ïaitei ïa phi bad ban ai phi ïa ka bynta hapdeng kita baroh ïa kiba la pynkhuid. Ka rupa lane ka ksiar, ka jaiñkup jong no jong no ruh ngam shym i kwah. Phi tip ba kine ki kti ki la trei ban pyndap ïa ki jingdonkam jong nga bad ki jong kita baroh, ha kiei kiei baroh nga la pyni rukom ha phi. Bad da kaba trei minot kumta ka dei ban shan bor kiba tlot bad ban kynmaw ki ktien U Trai Jisu ba u ong, ka kham suk ban ai ban ïa kaba pdiang. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin poi shata, ba ngin ym i kwah ïa ka pisa, ïa ka tiar, ka jaiñkup jaiñsem jong no jong no. Hynrei ba ngin sngewhun bad kata kaba ngi don. Bad kaba ar ka dei ba ngin ïaineh ha kata kaba U Blei u ai ka jingim jong ngi, ba ngin minot ïa kaban duwai ïa ki briew, ban minot ïa kaban shakri. Kynmaw, ka jingminot, ka jingduwai ka dei kaba khraw. Phim ïohi hangne ba U Jisu u la ïaineh, naduh ba u don ha ka pyrthei u la ïaineh. Ngan pule ïa phi na ka Baibl. Phim ïohi ba ka Baibl ka kren shai. Nga shait sngewtynnat ïa kane. To ngan pyni ïa phi kane ka dei kaba khatduh lehse, namar ngam don por shuh, ngan pyni ïa phi kane. Kane ka dei kaba khraw. Da phi pule na ka kitab Jingkheiñ, phin lap na ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 7. Ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 7. U Blei u kren ïa u Moses kumne, u ong kumne. Ngan ym ïaid sha shakhmat, ngan pule tang ïa kane. Sngap bha, phi pule ïa kane, u ong kumne. Ha ka lynnong kaba 12 u kren ïa ka Miriam bad ïa u Aaron, u kren kumne shaphang u Moses, u ong, ka dkhot ba 6. Lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 6 jong ka kitab Jingkheiñ. U te u la ong, to sngap mynta ïa ki ktien jong nga, lada u nongithuhlypa jong U Trai u don hapdeng jong phi, ngan pynpaw ïalade ha u ha ka jingithuhpaw, ngan kren ruh ha u ha ka jingphohsniew. Sngap bha, u kren kumno U Blei ïa u Moses, u ong kumne. Hynrei u Moses u shakri jong nga um long kumta. Peit, u ong, u long kumno u Moses? U ong, u long uba ïaineh keiñ ha ka ïing jong nga baroh. Ha u ngan kren markhmat ha kaba paw shynna, ym ha ka pharshi. Ha ka dur un ïoh khmih ïa U Trai. Namar kata balei phim shym la sheptieng ïa kaban kren pyrshah ïa u shakri jong nga u Moses keiñ? Wat ju kren pyrshah ïa ki briew kiba ïaineh. Wat ju kren pyrshah ïa ki briew kiba ïeng bad U Blei. Phi ïohi hangne U Blei u ai certificate ïa u Moses, u ong, balei phi kren beiñ ïa u Moses, u briew uba ïaineh ha ka ïing jong nga baroh? Nga sngewtynnat phi, la wanrah ïa kane ha ka shithi sha ki Hebru. Lehse ïoh phim poi pyrkhat, ngan pyni ma nga nangne. Kane ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi. Nga ïohi nangne, ynda kren shaphang U Jisu ba u long uba ïaineh, ka buh kumne, ka ong ha ka lynnong kaba 3 shithi sha ki Hebru, ka ong, naba kumta ko para bangeit bakhuid, ki nongïoh bynta na ka jingkhot ba kynja bneng. To phin pyrkhat ïa u apostol, u rangbah lyngdoh ka jingphla jong ngi, U Jisu keiñ. Pyrkhat bha ïa U Jisu, u ong, uba long uba ngeit ha uta uba la thung ïa u. Kane ka ktien ba ong u long uba ngeit, ha ka ktien English ka ong uba long faithful ha uta uba la thung ïa u. Bad ngam sngew lah myndur la pynïasyriem ïa U Jisu bad u Moses. U ong kumno? Uba long faithful ha uta uba la thung ïa u, kumba u Moses ruh u la U la long ha ka ïing jong u baroh. Phi la kut ïa katai ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 12 ka dkhot ba 7, ba U Blei u ong, uba ïaineh ha ka ïing jong u baroh. Namar la ñiew ba ka dei ïa une ban ïoh ka burom kaba kham khraw ban ïa u Moses. Kumjuh kumba uta uba thaw ïa ka ïing u ïoh ka burom kaba kham khraw ban ïa ka ïing. Namar ïa ka ïing baroh la thaw da no da no, hynrei uta uba la thaw ïa kiei kiei baroh long U Blei keiñ. Te u Moses shisha u la long uba ïaineh, uba long faithful ha ka ïing jong u baroh kum u shakri, ïa kaban phla ïa kiei kiei ruh ïa kiba yn kren hadien. Hynrei U Khrist kum u khun halor ka ïing jong u hi, ka ïing jong u ba ngi long ma ngi, lada ngi ïai bat skhem ha ka jingshaniah jong ngi bad ka jingkmen ka jingkyrmen jong ngi haduh kaba kut. Phi ïohi ba U Jisu u la ïaineh ha uta uba la thung ïa u, u long uba lah ban shaniah, uba long faithful. Bad u Moses ruh u long uba lah ban shaniah. Phi ïohi kumno ka long? Kaei ka result kaba mih nangta? Kumno u Moses u long? Phi ïohi kumno U Blei u pynkyntiew ïa u sha kata ka jinglong nongïalam kaba khraw palat? Phim ïohi ba U Blei u pynlong ïa U Jisu haduh katno, u kyntiew ïa u ka kyrteng kaba hajrong tam la ki kyrteng baroh. Namar balei? U la ïaineh ban long uba kohnguh da ka jingïap. Ngan ïathuh ïa phi, kata ka dei ka jinglong kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ym don, nga la kren ïa phi naduh ba sdang ba nga ong ïa phi, lah ban ong ba shabar na kane ka jinglong ïaineh, na kane ka faithfulness, ym don ei kaba bha kaba mih nangta. Hynrei tang hapoh jong kane ka faithfulness phin ïohi kin mih kiei kiei kiba khraw ha ka jingim. Na kata ka daw nga da kyrpad ïa phi ba phin pynshong nia, ba pynshong nongrim ïa kane kaba nga kren, da pynleit jingmut. Wat leit dom ïa kane kaba nga kren. Nga kwah phin pdiang. Namar nga ïohi don ki briew ba kyrkieh palat ban riewspah, don palat ki briew kiba kwah ban poi sha ka burom, don palat ki briew kiba ïa beh ïa ka ban long ei ei. Wat leit kyrkieh bad U Blei. Nga shait ong ïa ki briew, kano kano kaba na U Blei, sa peit bha kaei kaei kaba don ha kane ka pyrthei kaba dei na U Blei, kam ju sdang na ba heh. Sa peit bha ïa kata, ngeit ïa nga, phin ym ïohi kano kano ba na U Blei. Mynta keiñ ngi ïohi ka broiler kam dei na U Blei, shi taïew phi ïoh broiler. Ka kroiler, ka broiler kam dei na U Blei. Phin lap mynta ka cloning, kane kaba ki pynmih, ngan ïathuh ïa phi, shi taïew ki la lah pynmih da kawei pat ka mrad. Phi ïohi kaei kaei kaba na u briew, ka dei kaba kyrkieh, ka plastik ka dei na u briew. Phi lap mynta ki briew ki kwah ban ïoh noh, ban long noh, namar kano kano kaba dei na u briew ka dei kaba kwah kumta, hynrei kaba dei na U Blei kam long kumta. Phim lah phin ïoh ei ei kaba dei na U Blei kaba phin ïoh da kaba kyrkieh. Phin hap ban sngewthuh ïa kane ka jingïaineh. Phi hap ban sngewthuh ïa kane ka faithfulness. Phi kwah ban ïohi u dieng ba heh uba jrong, phin ym lah ban ïohi ba U Blei un shu pynmih beit ïa u ha ka shi miet. Un hap ban don ka season ba un jrong. Khyllung iba kha ka ïing, ynda la kha ïa i, wat leit tan ïa i ba in jrong, wat leit kyrkieh. Phin da leh kumno kumno ruh in hap ïaid hi na ka shi taïew, sha ka shi bnai, sha ka ar bnai, sha ka lai bnai, sha ka shi snem. Bad wat la dei heh kloi ruh phin tieng. Namar ki khun ki kti ki dei kiba U Blei u ai. Kano kano kaba na U Blei, wat leit kyrkieh. Wat ju kyrkieh ïa kaei kaei kaba dei na U Blei. Ngan ong ïa phi, ka kam U Blei kaba dei na U Blei, wat ju kyrkieh, ïaid bad U Blei, ïaineh, shakri ïa U Blei. Phin ïohi wat ha ka jingdon jingem, ha ka spah ka phew, ha ka pule dangle, ha kano kano ruh, ïaineh, minot, leh bha, long faithful, phin ïohi U Blei un kyntiew ïa phi. Khublei shibun ba phi sngap ïa kane ka jinghikai. Nga la hikai mynta ar tylli, bad nga ngeit ka la long ka jingmyntoi ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin ïa duwai. Leh ïa kaei kaei, kynmaw bha ïa kane kaba nga kren. Long faithful bad kaei kaei kaba U Blei u ai ïa phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ko Trai, nga ïeng nangne, Blei. Sngewnguh palat ïa me ba me hikai ngi kine ki nongrim, ka jingmaïan jong ka hima ka jong me. Ba ngi sngewthuh ïa u symbai tyrso. Ba ngi sngewthuh kein Trai Blei ïa kiei kiei kiba kynja bneng. Ba pliang, A Blei ba ïeit, ngi tip bym don ei ei ko Pa kaba ngi lah ban ïaid lada ngim rung sha kane ka faithfulness. Sei ïa ki briew ki jong me kiba long ki shakri, kiba kot sha ka jinglong synran kaba shisha, ki bym kyrkieh ban long nongïalam, hynrei kiba ïaineh ha ka ïing ka jong me kum u Moses. Kiba long kum u David uba ong, nga long u dieng olib uba jyrngam ha ka ïing ka jong U Trai. A Blei, nga duwai ko Pa ïa kaba men hikai ïa ngi kane ka lynti. Trai, me la long uba ïaineh ha ka ïing kum u apostol, u rangbah lyngdoh uba khraw. Trai, me la ïaineh ha uta uba la thung ïa me. Bad me la long ka nuksa ïa ngi. Trai, pynlong ïa ngi ba ngin minot ïa kita ki talent bad kita ki jingai, ki spah kiba me la ai ïa ngi. Ba ngin minot bad kata kaba me ai ngi, wat la ka long tang kawei, la ka long kaba rit, kaba ki briew ki ñiewbeiñ, hynrei Trai ngin ym ñiewbeiñ, ngin ñiewkor, A Blei. Trai, hikai ïa ngi lyngba kane ka jinghikai. Pynlong ba kane ka jinghikai kan kyrkhu, kan ïada, kan pynrem ïa ki bor jingdum, kan pynpoi ïa ki briew sha ka thong jong ka jingkhot ka jong me. Namar dei tang ha kane ka jinglong faithful kein, Trai, ba ngin ïohi ka jingkyntiew ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi. Wat nym sheptieng ïa kine kiei kiei kiba jia mynta ha ka pyrthei. Ïaineh ban ngeit, ïaineh ban duwai, ïaineh ban sngap ïa kane ka jinghikai. Kan long ka jingmyntoi ïa ka jingim jong phi. Khublei shibun.